Sai sien ka jaseng samla balang persuen nong thamai habakum kani kapor ngi priang subha ya phi ki parlok bait bat ki panamengej bait baro ki bapet ya kani ka program lemba ka YouTube channel jong ka balang bat na ka local channel bat khamtam ya I pastor I bala platform knang ban ya dorang kat lembat ngi ban sam ya ka kubor ha kani kapor nga priang subha phi pastor bat ya phi baro haga keteng ke batiang bat ke badon bortam unong penem jongi ujis kris kani gesngi kelong gesngi ke bakham kerpang ke ba ngi juyo ban rakhe man laus nem na banta ki samla bat nga shim ye kani galat bat kabu ban ai khublei youth sunday yapi baro hagani gesnem ar hajar arpau ka team jong ka youth sunday kelong ha ka perthei om jong ka perthei ka bashim na ka gospel uyonis kalenong ka bakhat nyo kadekot kaba khat sao ha ka perthei om jong ka perthei ha shimna gospel jong yonis kalenong ka bakhat nyo kadekot ka bakhat sao tu gini doi ko pa bi e nyawan banda mahmat ki slajat ki buhut ki jong me ko pa bi ban aingo eme ga jengron kat ka jong me komni sa sisien ko pa bi ngi aingo eme ban madon kat wen yo ban kiu biang hayeng bakan tang ka jong me ban ya syakri ban pendon borom ya keteng badan bor ke jong me hoi atrai su mendon kat kinong shim bantahi baro ke pabe nado ki berpulis dang bat wai bat ki bar shim bar wai ke special number bat khamtam e pastor iban sam ya khubor hani ke por mendot kat ki por badang sa map ik poi blade jungi do mental ba taru amen to ni ke program kalong ni ngani ke sngi in yo ban pulis dang bat wai na imes iba perlin suciang in yo ka jingruai ke bakerpang solo master retreat lendo bat kabaan ngenyo na group song in charge na Iwan Care Karbithai te sham ngin ya chakman tungin ruai ka jingruai kaba ndreus pa arpusan na gabathamai bat ndreus pa iwei na gabarim ka jingruai ka bat ndreus pa arpusan na gabathamai bat ndreus pa iwei na gabarim bat hadin nang ta ngan sekerpat ye bopulis dang bat duai imes iba perlen suciang ba insyam ya gabanta ke jong I bat hadin nang tangan sa kerbat sendon ya kini berwai special number I solo I master retreat lendo bat ka baar ka group song in charge master Iwan Care Karbithai bat ken syam la ka jong ka benta Kristan ki don kam yu Jisu hab den ki erion baker ho kum ki buk ni ken yo pun kam mai bon ka kam ban trai klem ken ka do to yeng men ta pi ki samla jing it u play kaleng ban leng ra thai ngen trai ki yeng jong ni ki don kam yu Jisu jeng ba ken yo ba jeng so ru ki jeng ker ku ba da ker hai ken sham jeng shak ri blai ru ken nang ram do yeng men ta pi ki samla jeng play kaleng bang like ra to kom ka u try jong ni na ma jong u klem tha ngen try ish nong jong ni ki don kam yu Jisu jeng ye ji sha kem don shu ki jeng sneu ba bun chat ki la nang roi jeng shai gospel ka day ban poi do yeng men ta pi ki samla jeng ye u play kaleng bang like ra do kom ka u try jong ni na ma jong u klem tha ngen try ka ri jong ni ka don kam yu Jisu samla to yang ban le
ya thu ki men sim belajar ni dai ban ya rap các tiên trên ai ban ya la tôi yên mang ta pi ki sam la jing u play ka lang ban lang ra to ko ku try jong ni na ma jong u krem thai ngen try Shua bangin phai shublei haki jingdwai ngan pule kattu kat nien kitin ke jong u ke bangila ban shem na ke jingrai sam kalnong ke baprap hun reu ke khot ke basan hadu ke bashpau na ka shiti shakinong Ephesus kalnong ke basan ke khot ke baning kong bat ke baar bat na ke gospel ke jong u Yohanes kalnong ke bakhat nyau ke khot ke bakhat lai hadu khat nyau kitin ki ba ong kum ni atrai melong ubabha bat ubakloi ban map pada bakerhai ke jing isnei ye kita baro ki bakhat kerpat yame tu shashkor atrai ye ke jing dwai jonga batu snap ye ke jing sawa ke jing kerpat jonga ha ke sni ki jing jinjar jonga bat ngan khat kerpat yame na bamen phai kitin yanga omdan ubakat mame hapdeng ki blei atrai limni ki kam kum ki kam jong me ki jat benre baro ki balak thau kinwan mani ha khmat jong me atrai bat kin pendan buram ya ka kerteng ke jong me naba melong ubakrau bat mele ki ba phalla melong ublei tang mame hi namar kata tulong phi ki nang bot ya ublei kum ki khun wa it bat tu phinyat ha ka jing it kum ba ukris ru ula it ya phi bat ula ai tin no yala de na ka benta jong ni kum ka jing ai ngo bat ka jing knya ha ublei ya ka ban long ka jing iu ka be iu bi henrei minta ngan sawan ha me bat nga kren ya kini ki e ru ha kata ka perthei baki la ban yo ya ka jing men jonga ka bala pendap haki ya kata ka ktien jong me ngala it haki kata ka perthei te kala shun yaki na ba kim long na ka jong ka perthei kumbanga ngam long na ka jong ka perthei ngam duai bamin shim no yaki na kata ka perthei hinrei bamin sumar yaki na ubaman namar kim long na ka jong ka perthei kumba nga ngam long na ka jong ka perthei tupen kintang yaki da ka jing shisha ka ktien jong me ka long ka jing shisha tungin ni lang hawblesh ki dingwai kokpa juni babning long bukhut kteng ka jong me wan kahima ka jong me long kamon ka jong me hakhndo kumba hapneng sai sin patkin pa idon ka daw ko bakraw kin ko pa banwan hakmat ka jong me hakani por bingin aingu emi ki jingle bha ki bakar hai ki jong me hapo ka jing em ka jongi pamela rim la sumaringi hain ki si ki bla len no bat kumjo ru kin pa pamenang ye rim menang ye sumaringi hain ki sngi ki ban sawan kin pa but kumjur kin pa nga aingu emme ba mela aingi hakan ka sngi bangi la ban rakhe kin ka youth sunday kin pa on im shamla kin ko pa ban rakhe ka kum ha ki snem ki bangi la dep hindre nget ba ki e baro ki long ki jing pinyat ki bestat ki jong me kin pa dwai ru kumju kin ko pa nak benta ki para samla khamtam e ki tu ki para samla ki ba it ban shakri me ba mendamen care mame ki ha ka jing em ka jong ki ka baman la ka sni kin pa bat ru kum ju ba menang ai he ki ka ta ka bor bikinang he nang san ha ka jing long min sim ka jong ki bat kham tam e kin ko pa kum ki ni ki por ki don kam e ka jing lam ka jong me bakila banya ha ka ta ka linti kin pa ba men ya lam ye ki sha ka ta ka thong ka ba mi kin ko pa mi ibit ki bikin poi kin ko pa traji su ba it to ai ru ingi ka ta ka por bingin nang ban im ka jing em kum ki khun kristan kin pa bingin la ban pin sngo bhai ka mon ka jong mi kin pa bat ru kum jo bakan long kan duk sash ki wei pat ki ba pet bat ki be ingi kin pa hoat kin pa kin ki sngi ki long shak ki sngi ki ba jinjar kin pa
ba kum ki bangit ngim la ken ko pa bangin wan ban shakri me shikayin ka jong me kum tanga tuwai kum ju ken ko pa na benta ka balang na benta ki pastor na benta ki nong sharai balang bat ro kum ju ken pa na benta ki dukhat jong ka balang hi barak ka we ba menang a hi ki ka ta ka jing sham phang ken ko pa ba ta ka jing start bele ken ko pa ha ki bikinang la kum nu ban penya ya ka kam ka jong me ken pa khnang ba ken bakata ka ketian ka jong me kan poish ki tu ki bre ki batrang bat ki bedan kam ya me kin pa try di sub eng adwai ru na ka benta ki para bre baro kin ko pa ki ba em ha kin slap thei bat kham tam ki tu ki bre ki ba et ban shakri ya me kin ko pa ba menang ai hi ki ka ta ka bormet ka bakot ka bakhya ba menang yai ri menang yai sumar ki kin ko pa ha ka jing em ka jung ki ba man la ka si kin pa but adwai ru na ka benta ki tu ki long hing ki long sam kin ko pa ki bala shakta ha nu khnyang kin ko pa ha nu khnyang jing pang kin ko pa ba ngate pat nget ba milong taw nong pen khya bat ba kata khti ka badan bor ka jong mi kin ko pa kan khata ha ki bat kin yo ai kata ka jing khya kin pa adwai ru na ka benta ki tu ki brio kin ko pa ki badan ka benta ka ba khmat e kin pa bikin yarap ingi bikin la banyale persha ekne khnyang jing pang kin ko pa men ai ki kata ka bormet ka bakot ka bakhya kin pa bat min sumar su kheri ki kin ko pa ha yad ka yeng ka jong ki kin ko pa khnang ba kinang la kin ko pa ban ai kata ka jing shakri shikitu ki bedan kam ya ka kin pa ngadwai ru kum ju kin ko pa ha ka por ya kari ka jong kin ko pa ba menang ai ki kita kinong yalam ki ba star ba kita ki ba shampang kin ko pa ki ba la ban yalam ki brio ki jong ki kin ko pa sha kata ka thong ka ba kaban wan ra pat kata ka jing su ka jing san kin ko pa po ka shnong ka thau kin ko pa ha ka emlang ka sa lang ha ka ri ka jongi ba ha ka prthe hi ba ro ka we kin ko pa I try to don ka lem ru kum ju kin ko pa bat ki tu ki brio ki bedan ha pedeng ka jing khuslai kin ko pa ka jing kor dit kin ko pa jong ka jing em ka jong ki ba ru kum ju kin ko pa bat tu ki brio ki ba don ha pedeng ka mat ka bom kot ka bam kya ba ru bat kum ju ki tu ki brio ki ba la du noi ki ba eat ki ba thon ki jong ki kin ko pa don ka lem bat kum kita kin ko pa na mar nget ba me long taw blei ba la ban pentingen ki ba taw me long nong pentingen kin ko pa po ka jing em ka jong ki kin ko pa bat ba kin lang kin ko pa ban sngo thu ba ka ek ba ja po ka jing em ka jong ki ka di ka jing penyat ka ba start ka jong mi kin ko pa na mar me tep kham ba ma me ka jing em ka jong i kin pa hadwai ru kum ju kin ko pa na ka benta ki tu ki min sim baro kin ko pa ki bala jingai no na me kin ko pa bat ki tu ki min sim ki bala shatte shakhum ha ka pop kin ko pa nganget ba mela ban weng no eki na kata ka jing shatte ka jing shakhum kin ko pa jong kata ka pop kin ko pa bat nganget ru kin ko pa ba melong taw blei ba map e ki pop ki jongi kin ko pa ta ki ringkang ki jongi ki bangile man la ka si man la ka por ban pen sngo si em kin ko pa ki balong persha e ka man ka jong me kin ko pa bat kum ju rung adwai na ka benta ka ni ka program hi barok ka we kin ko pa ba men dan ringkat lem bat barok ki no e shim benta kin pa bat ru kum ju bat ushakri kin pa jong me bade ban same tin ka jong me kin pa ba min ai bor ha u kin ko pa ba ki ban mi non ki shintur ki jong u kin ai min sim bat kin long kata ka jing pentingan ha po ka jing em ka jong kin pa bat nget ba kin ki baro ki bangala bu akhmat ka jong me kin ko pa min sngo ya kikin ko pa bat ngapan kini baro akrteng ka ba don bortam ka jong Jesus Christ min tash ki bam ju ko ru halakata amen. Meski
sa jong pi lenti ding nangin yai pu son kat banang jur ki jing pun shai utrai bat ngir kat udon hadu yeng neng bangin sa poi shano kan pai ngin pai ki khmat ki lom sha lor hang ta kan pau ka jing pin shai lenti ding na ngin yai pu son kat panang jur ki jing pin shai utrai bat ngir kat udon hadu yeng neng bangin sa poi utrai bat ngir kat udon hadu yeng neng bangin sa poi Tôi lapoi pa chakwe ke benta ke bakham kongsan ki banyo sngo no ya ke khubor na khtian ke jong blei now shakri jong u I Reverend SR Pomshong I Reverend SR Pomshong idai na ke district khat Arlendo Shatei iwan na ke ribhoi sinot nga priang subhai pi pastor ha ke kerteng ke bathiang tam
bat kabadan bortam unong pediem jongi Jesus Christ sya bangan IT kepor hai pastor pamsyong tungin yerwai ke jingrawai kaba aspa khandai na kaba thamai bat shispa ndrupo na kabarim aspa khandai na kaba thamai bat shispa ndrupo na kabarim Nang shlei ka jing ya sen lo ki real play jing so jong ka nang bang nang shlei kam la ban wan jing pan shaki hang ne ki bon ki ba ya sen de ha boneng de ha Kin riu ki nong pa ba ro ba la sil jing ya ro ya u kon u bre ha ba ka ding per thai kan thang kin sa yo la chat ko men ru on pen do kha don pen do kha Nang kong ngapen pa ke jing sengongu yo blai bla pen yo angai kane kapor ka ba koridor kapor ka ba kentang ban yang hakmat jong pi ki parlok samla hak ba kum kane ka sngi ka ba kerpang ka yut sonde nak bentau senam arajar arpo ban pen sngo ban wan ra ya ka kubor ka ketin ka jong blai ngapen pa ke jing sengongu ya ka jing seng samla balang presprian nong thamai ka bla pen yo angai kane ka por ban yashem hakabakum kane kasngi kaba kerpang na kabenta jong pi ki khon samla nga ai ka jing khublei kerku kerdo na kabenta ka jing sang samla bakanang ya chaprang ka bakanang la ban ai ka jing shakri yo chris bab kabalang ngi im hakine kisngi hakabaki breu ki yale ban pen kerpang bat buri yalade ban laj na kane ka jingya bit jong kane ka khlam jingpang kabadon hapdeng jongi ka jingpen kerpang yalade ka long ka lat jingada ka babhatam ka bangila ban laj na kane ka jingpang kumba ka thim jong ka jing sang yut sonde menta ka snem ka khot yangi sya ka jingpen kerpang hakaba ka ong haka perthai rei om jong ka perthai ka kubor ka bangakwa Banya selok bat pi ki parlok samla bat ki parab ngai baro lengba kane kasngi kadai syapang ki samla kristan bat ka jingpen kerpang yalade ngan pensyong nongrim ya kane ka jingitu khana na ka sithi ka jong opsol pol syakinong Filipi ka lenong ka benengkong ka dekhot ka baar penyo ka ktin ka jong blai ka ong tangba ka rukom ka jing im jong pi ai kan ya day bat ka gospel u Chris u obstol pol u penkut ya ka lenong ka benengkong jong kan ka sithi ka jong u da ki kentin kentu kan pham ya kin khot jong ka balang ha Filipi bakin im kumba ulahikai kata kat kum ka gospel u Chris Upol upen pau ke jing sengongu yakin khot ka balang ha Filipi. Namar ka long ka balang ka bakloi ban pediang bat kershan ya ka kam jong ke jing alap. Hakan ka sithi na du ka basdang hadu ka bakut ngisem. Ba upol upen pau tang da ki kentin sengongu ki kentin yaro ki kentin jing sneng jing kentu bat ki kentin jing ai men sim yakin khot jong ka balang ba kinri ya ka jingech. Kin bat ya ka jingelong ka we bat kin be syaka thong jong ka jinglong jing im ka bajanai how Jesus Christ ka shnong Filipi kalong ka shnong ka badon shibon ki jat ben riu hapdeng jong ka jing ye shong khle jat ben riu ka jing don shibon ki jat jinget
klem artatin kindon ki bor ki baklan ki bania lambakla ya ke jinget ya ki khot jong ke balang ka don ru ke jing persyang na ki bor sensyar ban kum bante ya ke jing roi jong ke balang ha ka bakum kata ke por upol ukentu ya ki khot jong ke balang ha Filipi baka jinglong jing im jong ki kan ya day bat ke gospel u Chris ka thong jong upol ya ki khot jong ke balang ha Filipi ka long bakin im ke jing im ke ba pen kerpang yalade da ke jinget ke baskem bat ke bajanai kenang baka perthai kan itu yaki kan tip yaki bat kan pediang yaki baki dei ki khon ki jong ublei ki nong shong snong om tang haperthai rei ki nong shong snong jong ke beneng ka kubor hagani ka por ka khot yangi ki samla Kristan bangin perkhat bangin puson hak biade bat kani ka jing im Kristan ka ba ni hap ban pen kerpang ha ka jing im ka ba man ka sngi ka jongi ngadon lightly ki mat ha kani ka por ka baning kong ka jing pen kerpang yalade ha ka rukom im ublei ula thau ya ubriu shin rang bat kan thei dalagi jong ki kti ha ka dur bat ka jing seriem ka jong uhi bat ula persat ru dalau jong mensim ubaim ka kitab Genesis ka lenong ka benengkong ka khot ka ba ar phan reu ka ong bat ublei ula ong tongin ya thau ya briu ha ka dur ka jong hi ka ba kum ka jing seriem jong hi kane ka long ren yang jongi ka long ka ba kentang ka long ka ba kerpang namar la penkup penpong haka ya ka dur ka ba ken jablai namar bala pen kentang bat pen kerpang ya karu naki wepat ki jajing thau ki boblei ula thau namar gine ki jing shisha upol uong ha ka sithi ki jong usha ki nongrom ka khot ka lenong ka ba khat ar ka khot ka beneng kong bat ka ba ar ban IT ya ki mat jong phi kum ki jing knya ba em ba khoj ba pen sngob ha ya blai la khmi lenti namar kata bangin bat bangin rikendong ya ka jingi seriem jong ka ne ka long ren yang jongi bat ublai ki ba kenja perthai kim dei ban snok kim dei ban pau bat kim dei ban yo rung hapo jong ka ne ka long ren yang ka ba kentang ka jongi namar ngi dei ki jing thau ki ba kerpang ki jong blai haka kitab Daniel ka lenong ka benengkong ka khot ka ba prat ter kaya tu hangi ya ke jing tu khana ke basngut nat chapang ki sangut ki samla Hebrew ha ka ri jong ke jing long mrau hari Babylon ka tau Daniel Hanania Mishael bat Asaria kila ban ri kendong ya ke jing long khoj ke jing long jing im ka ba kerpang bat kham kerpang kila ban ri kendong ya ka jinget ka jongki ka ba hau blei uba im ubaki ngej bat ki syakri bat klem dasya yalade baki bor ki ban nabar kin yalam bakla ne penbit ngit ya kata ka long ren yeng ka ba kerpang jong ka jing im bat ka jing ngej ki jong ki jing bam sim kim la ban pen ikwa ya ki kanam ka bor bat ka buram kamla ban pen bakla ya kan nongrim jong ka jing im jong ki jing pen siap ting kamla ban pen khenyu yaki ka lawar ding ka ba kelang bat ka barhem bat ka krem jong ki sing barunar ka kelalong pen ban ka jaka ban saindur ban pen perang bat ban pen skam shishu ya ka jinglong ba kerpang jong ka jing im bat ka jing dei jong ki bat ublei uba im ngi im ha ka juk jong ka perthai ka ba roi stat ba ki liang baro ki don shibon ki jing pen mentoy ki don ru shibon ki jing pen sngob ha ki jing pen bernia bat ki jing pen ikwa ki ba pen mentoy ya ka mat ka do ki ba kring ya ki jing mut je perkhat henrei ki ba pen sti bat pen senjor ya ka nong rim long briu man briu ki ba pen thok bria ya ka jing long kerpang jong ka jing long kentang ka jing im Kristan bat ki ba pen ya jingai ka jing ya dei jongi bat ublai ki parlok samla kum ki khon ki jong ublai
dongin persyang ban penlong ka rukom haka jing im ka man ka sngi ka jongi ban penkerpang yalade da ka bat muskem halade ban nom penbit tingit yalade nagane ka perthai jong ki jing khala tangba ka rukom ka jing im jong pi ai kania day bat ka gospel u Chris ka baar ka jing penkerpang haka ki ka kamai kan om don ka no ka kam ka ba krau bat ka ba don burom haba ubriu u im hok u le hok bat kamai hok hakmat ubriu bat kam tam hakmat ublai kan om don ka no ka wei pat ka jing im ka ba pen kemen ka ba pen palai bat ka ba pen senlar ya ki jingmut jing perkhat jong ubriu na lor ka jing im ka bala ban le hok bat im hok hala ka jong ka kam bat ka jingkit khli ka san perkhat ukhasi ka baju hikai na du mendang long ka jaj ben riu bat ka badang yai kin mau hadu menta mene kalong kamai ya ka hok lane im hok le hok kren hok bat yaj hok hadin ka jing hab ubriu na kper eden ubriu banengkong ula de bandu no ya ka jing im ka basuk tam ka bau blay ula ia hau ublay ban tenju ya ka jing long bala ban shenya bat ka jing long ka ba kerpang jong u adam ubu ahmad jong u ya ka ne ka thong da ka sep ka khmat jong me men bam yau ku hadu ba men da phaidin pat sya ka khendau kitab Genesis lai ka lanong record ka ba khat khandai ka ne ka mut bawat lau Adam udai ban du no ya ka jing suk ban im ka jing im bat ban im ka jing im ka ba jinjar ka jing im ka ba kordit ka jing im jong ka jing pang ka jing sitom udai pat ban bat ya ka hok udai ban im hok udai ban le hok udai ban kamai hok ka sep ka theu ya ka jing tre sitom ka jing im sngi bat ka jing le hok ka nong rim man briu ka bau blay ula seng na ka bentau adam bat ki khun ki jong u hadu menta kaya rengkat bat ka san perkhat jong ki khun u nyau trap ban kamai ya ka hok ka juk ka bangi im ka dei ka juk jong ka jing le bat ka jing be na ka benta ban yo ya ka jing im ka ba dap kerhai ki lok samla ki para banget bi ngidangkan mau na em bangi jaus ep hakini ki sngi ha ka jing ya le bat ka jing ya be jongi ban yo ya ka jing im ka babet ka babiang ka ei ka rukom ne ka lenti ka bangi yaj ha ka ne ka benta jong ka jing im langi ya lang bat ka ne ka perthei nengi don ka rukom ne ka lenti ka ba kerpang ka bangi yaj kum ki khon ki jong plai la ka san perkhat ya ka hok ka long ne em ka nong rim ka jing im jongi kum ki samla kristan ladangi kwa ban im ka jing im kristan ka basisha kum bangi dei ban im ngi dei ban penmelin ban bat ya ka hok ngi dei ban im hok ngi dei ban le hok ngi dei ban kamai hok bat ban kren hok bat ban hun ha kata ka bha ka benta ka balap penmang kerpang dau blei ha ka jing im jongi tangba ka rukom ka jing im jong pi ai ka nia day bat ka gospel u Chris ka benta ka balai bat ka bakhadu ka jing pen suda bat pen thali yala de ka wei na ka jing long ka ba kerpang ka jong try jisu ka dei ka jing im jong ka jing pen suda bat pen thali yala de da ka ba IT lut yala ka jong ka mon ha ka mon ka jong kupa wat hadu ka jingyap ka ba syirkai adangin pule ka sithi ka jong opsel pol se nong Filipi ka lenong ka ba ar kan khot ka ba hnriu ko ong toyo ya ka ne ka jingmut happy ka ba ka long ru hau Chris Jisu uba haba ulong ha ka dur ublei shem la nyau ya ka ban bat ban long marengkat bat ublei Henry ula pensuda ya la de uda shim ya ka dur mrau haba ula jalong ha ka jingi seriem ubriu kane ka jing pensuda
bat jing penteli yala de kalong ka bor ba yau trai jisu baula ban le ya ka mon ka jong kupa bat ban pen urlong ya ka jing tmu jong ka jing wan long briu ka jong u shasla perthai kata ban syakri bat ban pen im a ya ki we ladangin budin ya ka jing ya lenti ka jong trai jisu nadu sem kulai ha Bethlehem Judea hadu halor jong ka dingpna halum Calvary barabor ngin syam bau jisu uyat ha ka we kalenti bat kata kalenti kadai ka jing sngorit dei kane ka jing im ka ba pen suda ya la de ka ba pen long ru yau trai jisu bau la ban pen kerpang ya la de na kane ka perthai bat ban im ka jing im ka ba klemsha kenok pop ha ka ba wat kinong shun jong u ki kubur ya kata gospel jong Matius artnyo kalnong khot ka ba san pusau ko ang shisha uneu long khun ublai ka jing im ka ba sngorit ka dei ka jing im ka ba pen suda bat pen kerpang yala de na ka jing sarong ka jing hangame bat ka malade ka jing im ka ba pen suda yala de ka pen rit ka pen hapo bat ka pen dem yala de ha ka mon jong kiwe ka jing im ka ba pen suda yala de ka sngo don kam ya ka jing pendap bat pen pura bat sain dor thmai da ka jing im ka ba don burom ngi im ha ka por bat ka juk ha ka ba ka jing sarong bat ka jing sngeumeng ka sensyar ya ka jing im briu ki briu ki ale ban pen ki skong ya la de ki ro ya la de bat ki bu ya la de hakmat jong ki we pat ha ki e baro ka jing sarong ka kelalong ka rukom jong ka jing im ki briu ki khamjit ban penlut ya ka por ban penlut ya ka spa ban penlut ya ki jingmut jing perkhat ban kentiu ya la ka jong ka nam ka burom bat ka bor ki briu kim salia ban thom ya ka pap ka sang na ka benta ban penpoy ya la de syakliar jong ka bor bat ka burom ka bapau syabar kalong ka basngausi ban syam ban yo i bakum ka ne ka jing sngew ka yo jaka wat hadu ka jingej kidon ki ba persyang ban sim kabu ban te yala ka jong kanam ka bor bat ka buram da ka ba su kli yala de ha ka jing syakri ha ka kam jong ka jing pen im hapo jong ka balang tang na syabar ka perthai ha kini ki sngi kat syabar ngilej nyiwan ka kwa ban tip ya ka identity ka jong ka e namar kata ka identity ka jongi ki samla Kristan ka bangila ban pen itu yala de sya ka perthai nang ba ka perthai kan itu yangi ni dei ki samla Kristan nyim don kam ban phong ya ki uniform nyim don kam ban phong ya ki jingriam li lane ban don ka no ka dak henry ka ba kongsan ka long bangi dei ban don ka jing im ka ba pen kerpang yala de kata ban pen suda yala de na ka ne ka perthai bat ki jing kwa brai kwa thala jongka kata ka dei ka identity jongi ki samla Kristan hakini kisni kum ki samla tongin pen suda yala de na ka perthai da ka bang nginom pen seryim yala de na ki jingle jongka anrai ngin ya be syaka jing im ka ba pen kerpang jingai na ka perthai kanang ba sasisin ngin mat ya ka jing im ka ba dap kerhai ha ka met bat ka mensim Hagini gisngi ngi syam shitom ban pen ya pera pedang usamla Kristan bat ubom dai Kristan kadau ka long baka jinglong jing im Kristan kam syam phalang ha ka long ren yeng ka jong usamla ne ka samla Kristan ba usamla ne ka samla Kristan ki klet ban ken mau ban bat ya ka jing im hok bat ka jing le hok ha ka kam bat ka jing trei ka ba man la ka sngi ba usamla bat ka samla Kristan kim pat la ban pen suda bat pen theli yala de na ka ne ka perthai ki parlok samla bat ki para bangit bih kala dei ka por bangin ken dit ben riu no na ka jing im jong ka jing pho sniu da ka bangin pen ken ria no na ka ne ka jaka ka bang ngiju syong ngiju sa ngiju bam ngiju di da ka ba pen kerpang no bak yala de jngai na ka ne ka perthai
ka bom juhun da ka ba kup bat phong ya ka dur ka ba habriu dry Jisu ha ka jing im ka ba man la ka sngi ka jong kane ka jing im ka ba pen kerpang ya la di na kane ka perthai kamut bangen ino shadin ya kane ka perthai Henry da kane ka jinglong ka ba pen kerpang ka jongi ngin thau dur thamai pat ya ka nong ruai shaman sim akan nembar jing ruai ka ba lai spa nyo pusau puong tlor sngo bha perthai Jisu jonga dekat lut ki jinga dei Jisu jonga ka perthai shong basa ka perthai klau ba kan sha tang Jisu basisha Jisu jonga kublai ri jing pho sniu Jisu jonga damno ko jing bhabriu baryam yanga baro bangala ij ki pau long ki jing bej yu Jisu te ngejit Jisu jonga tang ba ka rukom ka jing im jong pi ai kan ya dei bat ka gospel u Chris u bleun ker khu ya kene ka jing slok ka bla pen sngo ha pedeng jong ya kene ka por bat unia rap yangi bangin teng ya kene ka jing im ka ba pen kerpang ya la de nang bangin long ki ba bit nam ban khot ya la de ki khon ki jong blei u blei na ka benta ka buram jung u amen ngai khuble ye i pastor ibra sam ye ka khobor hapreng jongi menta barkala ai mensim barkala teiru ya ka mensim jongi iwei pa iwei barkalong ru ka khobor dei por barkala long ru ka jingkur khu yangi iwei pa iwei tu blei undar rengkat bat pi pastor bat ka yeng ka sem ka jong pi bat ka balang ba pi pidon bat ublei unang ai ka bor ye pi bon pedon kam ye pi kat banang yat kisni ki por ngai khuble ye pi ya yakinong sim banta hi baro nado ki ba pulis dang ba dwai ya ki pa ai ka special number tu blei unang kurkhu ye pi hi baro nakaliang jongka recording bat ka PA department ngai khuble ye i Simeon bat ka team ka jong i bat naka shooting department ngai khuble ye Jason bat ka team ka jong i bat ye pastor shela ba i temen san kias karngor ki blador kat lembat ni bat ka jeseng samla ban penbit penbiang ya kani ke program bat ya baro kinong kit kam bat ye dekhot jong ka jeseng samla hi baro tu ublei ke jingsuk undor kat lembat pi ba ublei unang ai body pi ba pinang syakri pinang la ban penon kam ye kasap ke jong pi kat panang yat kisni kipor tong ni por ni la poi sabangin penwai no ini ke jing syakri jongi hagni ke por tong ni ruai ke jing ruai ke ba ndriu spa lai pusau na ka bathamai bat chispa andru huwei na ka barim ka jingruai ka ba ndriu spa lai pusau na ka bathamai bat chispa ndriu huwei na ka barim bat hadin nang ta ngan sekerpat ye pastor in sapelat yangi ta ka jingkurku penwai Dry pelada kabakerku ai ka jeng sok haporu nakamana gospel jami angin bamba kabangu tu pendap kadono jongi da ka jeng snow banane ki angel ko boneng tongin riwai tongin yaro yau ko babaru kon ya uman simrujunan haleluya amen tongin yawai atau ai ba ka jing ijba ka ba phalla ka ba mayan ka ba naw bleu bo pa ka jing ai ka jong try ba nong suspa jing Jesus Christ ka jing so islok ka ba penhun pentengan besat bor ka no men semakut do gini ka jing kar khu ki ba long lai ho blei ki long lam bat phi menta bat shaduk ki ba bom jukut amen